ka jingele kai Saudi Pro League hapdeng ga kenhun upen sima ka Al Ittihad bat ka Al Tawan kalong ka ba associate bah hapdeng kinong kersian ka Al Ittihad bat ka Al Tawan dai ha ka minute ka ba arfuar ka Al Ittihad krala ban lam khmat ya ka gol ka ban ningkong lingba uke riem ben sima badai ha ka minute ka ba arfun riu ka Al Tawan ru krayo ban pen phai ya ka gol ka ban ningkong jong ka Al Ittihad lingba ka un gol bala thep hi da uke riem ben sima bat hadu bakut ka kelas step kia khai da way la way bat ha kelamit ru amdon shu balala ban pen khi ya ka jar bat hadu bakut ka jingel kai kia khai da way la way bat ha ka jinga khan poin menta ka Al Tawan karang bat ya kedan ka baar bat ka Al Ittihad karang bat ya kedan ka balai crash bun